Ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses. Experience global collaborations. Apply today. Step into paradise at Mausen Telang Nongwar. Your sustainable escape into nature's heart. Kita follow by Messi kita dalam berapa tu? 7 feet 1. 5 feet 1. 5 feet 1. Selain cieng, apa ni? Ini. Ke St. Thomas Higher Secondary School Football Academy kelas dangai ke jeng ai coaching lani ke training ha ke jeng lek kai football ha ka santrip yoyong arajar pusau. Kumban chipin ken mau baya kini ke academy jong ke school lapli ha ka santrip no pra arajar pulai do ba met ba ling do. Kini ke academy jong ke school ke don ya kinong kit kam ke bekin thop yo president uba Clovis Besayamon Secretary Reverend Father Venki Friding Khas Im Yong lor kiwi pat ke khot jong ke academy. U head coach jong ke jilla uba klan perkhat simli uba longru head coach jong ke academy nolor uba David Randolph Khongset PE fitness coach bat kiwe party coach kinthop uba Shai Parlin El Marshallong Khelo India football coach St Thomas Claydon lang ban ai training lane coaching ha ke academy. Lasdang ya ke training lane coaching da ke program ke belingkot ha phelau jong ke school. Kajing thmu jong ke academy kalong ban ai training lane coaching Om tang ki kena jong school Hendra ke academy ke pedang lot ya borok ki kena keleng kham ru nakadong bakathan kham tam ya ke beran sab talent ha ka football bikin la ban pentibit shu ha ka sab ka bakidon belong ki klor jong kala shai la hisngi par bikin la ban pau shabar nakadong ka than ke jongi watch do ka national level ha ka diga sing dang la don hadu san pusangot ki kena bikin thop ya shphongot ki kena kan thei bat sabu sangot ki kena shinrang. Okay, komentar ko abi lihat doh. Lihat ni 1 2 3 4 5 6. Berapa nak tu? Rakti berapa nak? Oh, lihat tu. Lihat ni tu. Baik beri ni. Pilih last step ni, last step mentol tu. Ni. Apa lihat ni start baik. Tu. IM. IM. Poin ni dah. Lepas. Oh, sangat biar tu. Komentar ko abi lihat doh. Lihat ni 1 2 3 4. Poin ni dah. Lepas. One way there.
sendrang bat kentai ki baladan lupa ya ka jing sngot nat ka jing lek kai football baro ngi saki ya ka jing sngot nat lupa jong ki bri jongi ya kene ka jing lek kai kum ka school ngi thrang ngi angnut bakani ka jing sngot nat jong ki khna jong ki bri jongi kanang roy ka karukom balong professional kumta ngi perkhat ba kani ka academy kan sayarap ya ki bri jongi bakin nang roy susu akasap ka pong ka jongki kani ka lampung jika jongi ka academy kan mandra ya ka jing roy jongki khna om tang ha ka jing biang ha ka pule ka puti henre ha ka jing tibet ro ha ki bai ka sap ki pong ka jing roy ro ha ka akor ka buram ka kot ka khia jongki khna ya kani ka academy ki kwa ba ka dei banlong ha ka rukom ka balong professional kumta nadu ukuj ngila jiet ngila kerpat ya sir klein perkhat simle ibadai head coach jong ka Meghalaya state jongi ba inlong iwei I nong hikai iba hakmadu jong kane ka academy nyuma ngidan kiwei ro de ki coach ke bangila appoint bakin pentelon ya ki program ke ban man la kesngi nak benta kane ka academy kini ro kidai ki bala dan ya ka jing tebet kila dan ya ka nam ke balap pau ha ke jikai ke jingilak kaya la dia kumta ngi khmi lenti bakani ke academy kat sawanra kanam ke buram ya kini ke dong kat haji barok kali ke school kawanra khnang ya kini ke academy khnang ban aji kai ya ki khna khamtam e jong ke school jong ba habang ngilaj ban ya kai ban ya kop bat ki wei ki team bat ki wei ki club ngi kwa ban penmi daki kena lejong ki barang don hak school ki barang biang kerta ni kwa ban agi jikai ban ngimdei ban sim player na ki wei pat ban job ya ki jing ya ko kwa ba ki kena jongi ki dei ban yo ki jikai ka moral ka babiang ke disiplin ka babiang ke jing im kena ka babiang kumta ngi kani kare ke jing angnut jongi bat ngi khmi lenti ba nang ni sakhamat ka school St Thomas kan penmi ki player ka ni ka academy jongi kan penni ya ki player ki bawan training hangi nak benta ke jing bet ke jing biang jongki kindan kalawei jong ka jing em jongki kum kinong yala kai football kani ke dei ka thong ka ba khama khmat jongi but dakani ka academy ngingit scam baki khna ki ba wan ban cha train kani ka academy kin long ro ki khna ki batip lei ki ba kham smart kham sting ki ba kham pro susu ka jabieng ha ka pule ka puthi jong kiro kin dan ro ka jingket kle kin dan ka men siem jong ka jing trailang kin pen malian yala die ya ka jing ya ro yala die ya ka jing sothu yala ka jong ka bor ya ka sap ka phong ka ba maki gidan teng kublai kit ba kerwiang bakani ka academy ki bang sedang mata kasngi kanang yaj baj renti but kani kan yalam ya kani ka dong ka than sakana bat ka buram kublai shkuan di ba Globes Pasai Mike Presiden jong kani ka St Thomas High Secondary School Football Academy aku ka pangyabaro khamtame ki ba yo snow ya kani ka interview lani jing plat ka jungi ya kani ka khubor hakbe dei bat kani ka St Thomas Football Academy jong kani school ka jungi te ngi la launch ya kani ka academy hakhatsan trek jong bana December jong snam baladap snam arjar arpulai bat matas ngi kepada khatsan tarik hi jong ni bana April jong ni snam arjar arpusau nila sedang banyak caprang hakbe dei bat ka coaching jong kanika football academy jong ka school ka jungi kum presiden jong kanika academy nga spa pan pau hangne ba kanika academy kamdai e tang nakabenta ka school kamdai e tang nakabenta ka St Thomas High Secondary School ani kana school ki bawan ha kanika school ndai ka benta ka bakongsan e ka ba kanika school ka sim ki jingket khle kalong bansang e kanika academy kan ai ka jing sakri bukan ai ke coaching bukan ai ke training ke bapakaru hakabe dei bat baro ki khna jong kani ka dong bat ka than ke jungi ki badon ya ka sap ya le kai kham tame specifically football baginang laban tebet susu ya lade kinang laban kiu susu kham salor kinang laban expose susu ya lade kham tame saki wai pat ki level laban dei kam dei tang post district level ke jungi kam dei tang po block level ke jungi kelaban dei sharu state level baru kumju sharu national level bat kum tar kat kum ki kerdan ki badai ban nang kiau
te ka thong ka ba kung san ne ka bang isang ya kanik academy ka long ba hakini ki por ki baladat ni ba ki khna jungi ki buon ba ki badon ya capacity ki badon ya capability ki badon ya jingla le se kat kum ka sap ka talent ka jungki kham tam ek football nomor balai ni i ba football ka wei ni ki sport discipline ka ba pawa ka ne ka partai i baro ka wei baro ni be ek football de wat ka ne ka dong bat ka than ka jungi ru ka football ka wei ka ba kreng kham tam ek khna ki badon sap but what ikinong pet kai ru te ka school St. Thomas la shim yak sin jam ka bakung san ne hakane khilmat ban sedang yakane ka academy pana ki jing sakrim dai tang yak school andrai ni khot lang bat ni wer lang ya baro ki khna ki badon yak sap ka phong but ki badon kham ta me hakini ki age category ki badai nadu hreu snam hadu khat prasnam bakin wan ban join hakane ka academy ka jungi but ni ya wer lang ya baro kham tam kitu ki khna ki ba sham jinge ban lech ki wei pat ki banta ki ban lech kham tam ki ban lech ki wei ki jaka ki kham jingai ban yo coaching ni don hot dak buram ya ki academy hakani ki district ka jungi tenrai hangni po area hakani ka mairang proper ka jungi impat sim ladon ya ka academy ka babyang ka babet dai na ka da bangila sim ni ka sin jam bangin sedang ka academy khang ki khna jungi kin yo jing toy kinum da haban penlut lese bandej ki jaka ki ba jingai na la ka jong ka snong bandej ki wei pat ki banta ki ba kham jingai su le se shadu iskasial shadu shalong namar balai kin ha ban penlut ya ka bai kali nalor kata sa ka bai kuching ban ngi i ba ka don ka jingai ha ka bai dei bat ki khna ki jungi ki ba don ya ka sap na ka ni ka eastern west kasial ka jungi dai halor ka ni ka nongrem ngi la sedang ka ni ka academy bat kajing sim kajungi yak kena nadu hnreu du khat prasnam ru kre tang ha ka dor benai ka baret ban ya compare bat kiwi pat ki academy lane ki jaka ajing kai ha ka bedai bat ka football academy lane ki jipet ha ka bedai bat kajing eleka football tingi khot ngi wer lang ya baro kham tam tu kena ki badon ya ka sap ya ka phong ki badon ya ka talent bakin wan bandrung ha ka ni ka academy kajungi bat aba wan ru ngi haban long responsible nomor balai ngi la shim ki jingit kli ka ba khmat da ka ba ngi involve lan ngi khot ya wei ni ki coach ki bala pau ha kan ka state meghalaya ka jungi ha kan ki jilla ka jungi ibada isar klan par khat simle iban long main supervisor lan head coach jong kan ka academy ka jungi nalor ki coach ki bangi la involve rangkat bat ki fitness coach ki bangi la bu ha kan ka academy nga ngach kham bakani ka academy ka jungi kan ai ka jing shekri ka babyang wat kham ta mai kan ai ka training kan ai ka jingi kai ka bapaka na ka mata baro ki khna ki badon sap ki bakwa kham ta mai banang kiu banang pentibet susu ha ka bedai bat ka jingi le ka football khnang banang kiu na ka wei por cha ka wei pat bat bakin nang kiu ru ha ki level na ne kerdan ki ba phero pher le shibut le sika badon kam ba ngindon hapo academy di ga madan ka biang ni ka he ka ka leveling kam da ka patatan ti le sila da ka skini ka school kalang khamla man pen bhai ni badan le sika thari ki khna kin kham kloi ban learn ban learn ni ka academy ka jing play ya ka academy ka jing take initiative juga school nga try ka bahas pun nyo ban train minta fast day ni bon bado rupong idari khna kasi kan nyerap sibon ya ka ni ka school ka ni ka thanyo ka area seni bakin ni player siling ba jo kan ka academy adin arla islam semi bon player ki player ki ba sunang hi bat ba ong badon academy de pair sibon mar ni kai kai mi la kai step by step lesi mental la dau tu khna sunang hi bat mental badon hani academy mental unda tamu tu badan ha ba sunang hi we dia arlai islam se ibo tu badan ha kan tam bai lesi kumong omanehi ka academy hi kadang kam ni tentang football singa kerpat gini ki kemi ki pa ki ni ki ba seni ke than bakin encourage singa kum football ko encourage ki kemi ya ki kemi ki pa ki khna ginwan jonya ni academy lesi lingba kan academy kan yo jimunto sibon ladaki don sap sagi khna long ka good platform makat ko ngaji sutho juga ka school hi ka
kamut man sule malu malaru kanda mut man le ba ling ba ka school gin sio exposure ba sai adi na bot